Kajing ay kubliit aga kertengga daw Jesus Christ nam ta jong pi baro ka kubor ka wan biang siya hakane ka kalimat daga bangin ye kren siya sa shimail extra kajing hikai hakane ka por kabayatu balada pilaya shimail yat biang sa shimail extra. But naga gospel Matthias klanong besan kot belai pupra hadu sau puar. Ketin jong belai ke kren kong kumni. Pila yo sngau bala ong ka kmat namar ka kmat ka bniat rut namar ka bniat. Ya ke jingkren u Jisu hakani ka benta. Upen ken mau bakat kum ka hukum jo Moses. Ba uta u ba lesniu ya me meru men lesniu ya u ladau pen misnam ya me meru men pen misnam ka kmat namar ka kmat ka beniat namar ka beniat Henry Jisu ong wat yeng ya le mar ka liang yau besniu Henry menuru batap ya me haga ngap ka monjo me to pen pai sha u ya ka wei padru ka jingi kai gane ka por kalong balada ubri ules niu ya pi hap ban siu kaliang da kabaleb ha ya u lada ubri ukrens niu ya pi hap ban siu kaliang da kabakren bha sha u lada ubri utim ya pi hap ban siu kaliang da kabakar khu ya u lada ubri u isi ya pi hap ban siu kaliang da kabaiet ya u lada ubri ukrens niu ya pi pihak bansiu kaliang da kaba duai na kabanta jongu. Namar ka jing yang yele persya. Kabasniu namar kabasniu kan nomwan ra ya ka jing bha. La kalong haying, la kalong ha kasensyar kadar, la kalong ha ka balang, la kalong ha ki organization, la kalong ha ki seng bhalang, la kalong shimet. Wat la kalong ru ha ka jing day ulok bat kalok. Lani haka jinya day chipara ne haka jin day haka kam haka jaka tray ken mau ka jing long jo briu ka long ba umla bansha la da weu le sniu ma uru haban le kaliang la da weu dom uru undom lang la da wei upen i ya ki kmat ka bom snutenat ma uru unhaban kierno Lada way tre ban ai kup lei ma urum tre ban ai kup lei. Fi kani ka day ka jinglong ka ba uji su ong ha ban kala. Bat ka ta ka jing kala kalong ba barabor pin kan mau ban siu ka liang ia ka ba sniu da ka ba ba. U apostol Paul wong wat le mar ka liang ka ba sniu na mar ka ba sniu. Henry to le ba wala da u nong shun jo meu tengan to ai bam ya u. Da ka ba mele ba me kan ton ye kar ngading ha ka kli jongu na ba ka ta ka jing pen hier pot kam dei ka jome le ne ka jong pha le ne ka jonga en re ka jing pen hier pot ka dei na ublai te kum ta ngim dei ru ban duwai ban pen hier pot hen re ngi ha ban le ba bau tau nong bishar bo hok un snow tu kum no ban siu ka liang ka jing yaisha ka jing le ba ha ka jaka ka basniu kadai kabor kabaklantam pila ban job ye ka kes makot duma dag babu muktir dag bayeng ye le persya dag bapin inia henry ka jing job jumpi ka wanra ye ki sokliang pila ban job dag ka jing le persya dag ka jing pen inia dag ka jing pen i dag ka ktin dag ka kam ka ba pila ban le henry baro ka ka jing job ka ba sniu persya ka ba sniu ka bakut ka dai sokliang pi job hak mokot dumaru ku don sokliang pi job hak nyatai ni ru don sokliang pi job ye ki ni ru don sokliang pi job hak nu ke jile markenti ka don sokliang pen ban lada pi job ya ka bas niu da ka babha le ne yo ba isi pi job de ka jingit kata kam ju don sokliang kala ban pen khot te kum tang yo i yang ni ba u Jisu hikai bahadu tau put ubala da tap ubriu naga ngam jompi wat nom pen pai kaliang Henry Shai u baun tap sa kawai pan kabamot le extra
la daw les niu ya pi kum tu pen pai no da ka ba wong shu ne kot ba sau po o ba imon ru ban tian bishar ya me bat ban shim no e ga sop ti jo me to ino ha u ya ga jan kup jo me ru ka don ru ga ta ka jing tian bishar te ha bala bishar ya me kila ban tian bishar ka shnong ha ga district ha ga high court ha ga supreme court lani ha ka jing bishar ka ba laingut sawat ni ha ki committee ni ha ka nunu ko benta haba metian bishar hang ni go ong la da misha bantian bishar na ka benta de ka sopti to ai pat ha uru ya ka kut lani ya ka jankop fi hang ni hadu uput ubang ha ban sha bisharu ha ban leba kani de ka jing kai jo Jesus Christ de ma de ka daw ki Kristan kim ju ya leng ya le persha yos ngau ka persecution ke jing pen shitomben yos ngau ke jing le ben ke sakni jubor ki jaka puta ke jing le don bor ke tungkam tungjam ke jing le don bor ke sanchar kadar ke jing le don bor ke shnong ka thau ke jing le don bor ki liang baro pen ban ki priu ki bangai au try kim kwa ban pen her kaput ya ka u absul polo hikai ya ki bangai bakim day haba ki don ka nu ki ji budui mar ke liang wat nom pha mudui sha kita ki nong bishar ki bom ngai wat ra ye kata ke jing day jum pi sha ki bom ngai namar kimla setia ban bishar maki pen ban ma pi ki bangai ma pi ki ba ngai pi hab ban wengi te ke jing ban pen yusuk bat ban poino sha ke jing sngo thu jimot kani ke dei ka benta ka bakraw ngi ibon wat ki balang ka don ji pa yepra wat ki inga sem ki babon ki ni ki jia na marba ka wanra e ka ta ka jing bom la ban yaisha i ha ban ra she ki nong bishar ba ji sim la poi kam ju wanra ya ka jing pha te kum ta ngi yo i hang ni ka bible ju shu ko ong kum no ka kham ba bangin yaisha kham ba bangin siu ke liang da ka ba ba kong biang at kot kababot manu ru uban penya ya meshi lenter to kile lembar u ar lenter lada ki ong ya shimail pi ya armail kani ke dei ke e ka ba pi ha ban siu ke liang da ka ba ba na kwa ban ong ru wat aga jin dei jo pi ba u try lada pi la le ba ya u try shimail to le ba pat sa shimail ka ba blong armail kam kut no tang ba pin pendep ya utaw snem o bana marbo la dep la kot henry ha ba pi don galat le bha shushu shekri shushu ya lap shushu ai shushu she ka kam jo blai nang ya duai shushu le ike ki ba khamba ha ka ji shithi pol uju hikantui ki bangai ba wat no man thaj ke jing le ba ba kamur wat ong la le kum tun re nyu kor ong wat tang tin khublei la nei kim ken mau shu ki nyu ben mar daw nganom le shu wat ong kum ta le ba wat no man thai ban le ba yigiru kan thai ki kon swet yigi ba don ha ka ti ka jompi ban le ba wat man thai wat nyu yi ka jing le ba jompi na mar ba pila le shi post na mar post nem na mar pila ai de ki po ja de ki lak bat men ta pinam ai shu em la daga don ha ka ti jo pi ban le ba le pat na mar ba pi le ba ye ki ta gi briu ka don ka nong ba kraw ye pi kum ta ka don ka jing dawa bang yen ha ban le extra shushu la daw snemu berim o la long ha ka tu ka climax ka jing le pi men ta pi ha ban le ba shushu au no snem ba tmai la ni hau ne banai pi la le ka tu men tau benai ubatamai le shushu ka baba pi le kalong hakanu nu gur kom kham tam ka ni shakriyo try shushu gong to ai bo tau bo pan na mi but now tau bo man ban pan ka liang na me to wat pai no la da don to bri ubat don kam shisha ya ka ban yo ka jirap na pi wat nom pa thaliyo kani kalong ka benta ka ba pi ha ban skutu pia ban duai hoi ki dan ki briu ki wan ban thok ban shukor henry aba pi de yo i de la di ba ka long genuine ya ka ta ka jing don kam ni ka ta ka jing e wat nom nyau ba pi la le shi po sin ai biang sa you sin art sin lai sin wat man thai
Day halor kani baka jingdawa yangi kalong sashimile extra. Te komta uplain kerku yapi kay ba piday banle tunang le bha shushu. Bar uplain de kerku yapi pun posha. Driving a duai kerteng jisu yarap yangi banginang la banle bha shushu how new snam batamai new banai batamai ane gasngi batamai. Da ka bang nginam nyau ikay bangile menen Ndray nginang le bha shushu menta. Ngila Aisha metrai nginang Aisha shushu. Ngila Kershan ika kamshumi nginang Kershan shushu. Ngala le bha yautu ubadan kam ika jirap nganang le bha shushu. Batla da ki mudu iya nga ki krens niu iya nga ngan yasha ngan siu kaliang da kababha. Lada gila tap iya kir ngap jo nga ngan sya segam weipat ka ngap. Namar ka jingkut jumut tribe ai kan long bangan shim bat ba baro bio snow ni gachi kai un shim ye karai baka jingle bha kanom kutno bat ga jia sha kanom kutno namar la khot yangi banginom ye le persha ka baniat amar ka baniat ka snam mar ka snam henry ban ya sha bat ban yo khai u so ubabha tribe kar kui bio snow ni ka por ai ka jing map kan wan na kar tangu chisu But ai ke jing kut jing mut ke bas kem. Bangila ban le kar kom ke tin jome. Hakar taung Jesu amen.